Hagane Yukirish Bakhuid in the wine Agabinda Graceful Marangar Nagabinda Kajinja Tide Bam Chukut Mensiam Jungi Kumjuru Nagabinda Albert Simli But Harwi Marangar Nagabinda Kajingoy Jinkia Junki Duai Nagabinda Daria Sotun Ben Yo Kajingoy Jinkia Duai Nagabinda Batista sama Kastarlin sama Rabila sama Suna Mary sama Listina Riangchong Dafishisha Riangchong Tuai Nabenda Medalis Daju Alvis Garai Prangshai Daju Shalanbor Darisha Birorikam Shabulan Bestarli Duairu Nagabinda Kajinkoy Jinkia Jang Pila Kermen Rongrin Lai spa like kuntai. Lai spa like kuntai. Yau jisu nagabinda ke jingai ke jingkor ku baro kabawula taise halo jungi bai pai bai ni duairu kadbangi dang pen krai nagabinda ke sngi ka jungu kris nginang yo kata ke jingit ka bapalat ban eat bat ban shakri abu kumjuru ban shim ya ke jingrai ban kentai ya ki pop baro naga jingim jungi ni duai ke ju ke po nagabinda ki bapangi bashitam Iduai nagabinda ki batolad bor padeng jogi. Iduai nagabinda ka suka sain joga berte per kumchuri nagabinda ka jingkala ka bamur jogi brio. Ha ka kerteng upa baru kon baru men si Bakhuid. Amen. Ka jinga e jango trai jangi uji sukris bat ka jingir jango bleng. Lem bat ke jingya sulak jangamen sim Bakhuid kindon rengka bat pi barra ko himen ko para man ki sain dur jango ble kalang nagabinda ke jingkot sha ke jingkuid bat ngi vei pai vei ni de ben ya trelang sha kane ke jingkot ke jango ble ban im ya ke jingim ka Bakhuid haba ngi im ya ka jingim ka Bakhuid ka mon ubale ka saindur ubale ka bor ubale kan stang ban pau hangi bun sin habangi im ha ka pop ka bor ubale kan pau shu hangi hakane ke lipmat nginang duai nadu ka donu jangi bandup light na ki pop barra bangin dupla ban im ya ka jingim ka Bakhuid kaba wanra kaburom jungo ble hangi baki inga sem jungi so si ala ki pop jumpy kuslai hala ka donu jumpy jisu be eat ngi eat yeme pin roy ya ka jingir ha po jungi pin shirham yangi bangin dupla banisi ya ka pop nga pala au play banun bor bara pada happy ko himen ko para
Bangale Poshi Bunde, Daki Jim Parkat, Daki Tin, Daki Kam, Daki Jingle, Daka Jingle Parajuna, Daka Jingle Parajuna, Daka Jingle Parat Bakara Bejuna, Namarkata, Nakarpat, Kamaria Bakhuid, Kabayai Sa Katei Sudi, Yaki Angel Bakiri Koi, Badiapi ko himmen ko para, Benduwai Nagabinda Janga, How try Ublay Jungi. Ublay badon por baro ni sune yangi, barendala mapigi pop jungi, unyalam yangi, shaka jingi bam jika. Amen. Ngenia Duwai Nagabinda ki jing to Mushime Jimet Duwai Nagabinda ka Holy Redeemer Niva Senda Mauklam Nagabinda Barak Ministry Duwai Kerpang Nagabinda ka Jingamen Bakrao Bible Convention Nadu Arpo Way Tari Hadu Arpo Lai Tari Man ki Janmit Babaro ki Bashimenda ki Nia Jingai ki Jingarku Kabangi Pin Krai Nagabinda ka Christmas Kotrai ngilonge shakri bambit dor ki balas snow rem but snow si namar ki kam jungi ni karpad yame to pin kamen yangi daka jingwan ba polite im jungu kun balaka marwe jame dau trai jungi Jesu Kristo kun jame uba im but san shareng kat bad me haga jingelong kawe jungu men siem Bakhuid uble junom la junom. Amen. Kajing Palei na kitab kino bishar. Kalau nong kaba kat lai ket kot kaba ar tetera donyo ar pusan. Ha kito kisngi la don uway ubreu na kora na kajaitan uba kerteng umanu a. Bat katengah chungu kalalong kaba lengki bat kam don kon. Di uangel utrai ulapau hakata kentei bat ulaong haka. Hakmi pilong kaba lengki bat pim don kon. Henry pin sapun bat pin sakha ukon. Namar kata tole husiar barwat di wan ne kano kachingdi ka bakor. Barwat pam ya ka ei ka bom khoj na bada shisha pin sapun bat pin sakha ukon. Wat pendai serti ya ka khle chungu. Namar ukhana un salong unasir hauplei na do dangkha. Bat un sasdang ban pelaj im ya ka Israel na kti ki Filistia. Hangta kata kentei kalawan bat kalaya tho ya utanga chungka ubriu chung ublei ulawan shanga bat kadur khamat chung u lakum kadur khamat u angel ublei kaba iping da shisha ngamshem kali ya u nangno u lawan bat shem ya tho hanga ya ka kerteng chung u henrei ula ong hanga hakami pin sapun bat pin sakha ukhon kumta wat di wan ne ka chingdi ka bakhor Badwat bam ya kano ka jin bam ka bom khoj. Namar ukhana un salong unasir ha ublei na do dangkha ha do ka sngi ka chingyap chungu. Di kata ka kantei ka lakha ukhon bat ka lakhot kerteng ya u Samson.
badu kena ulasan larang ba, badu try ulakar khu ya u, badu mensim jang utrai ulas dang ban penki jing mut ya u. Kaktin jang utrai. Sam nhiều phuê number nhiều spa san phuê nhiều spa san phuê Utrai undon rengkat bat pim. Kajim pulena ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Hagisngi u Herod us ka Judea. Ladan uwe u lingdo u bakerteng u Zakaria. Nakakin hun leniam u Abijah. Band u ladan gatenga nakikun kende jungu Aaron. Kabakerteng ka Elizabeth. Bara arngut kilalong ki bahok hakamatu ble. But kilayait kalem jingto bria. Haki hukum bat ki ain baro jungutrai. Henry Kim Shim don kun don ti namarba ka Elizabeth kalalong ka balinki but baro arngut kilano karta. Tikat ba u Zakaria udang syakri kumulingdo hakamat uble. Haba kade kapali jong ka kinhun jangu. Katkum ga dustur bade yaki lindo. Kalahap benda hau bandrung haka tembel utrai but bantang jingyu bi.
Badu pait ba baro unang ya duwai habar ha kapor tang jingiubi. Te u angel utrai ula pau ha u yang ha kamon jong kaduvan jingiubi. Badu Sakaria ula pisa jingmod haba ulay o iya u. Bad ke jing tiing kalau van ha u. Hang da u angel ula ong ha u wasya tiing ko Sakaria. Neba ia ke jing dawai jambi la sha skor. Bad ke tengah jambi ka Elizabeth kan saka hapi ya ukon. Bad pen sa ay kerteng ya u ya anis. Bad pen sa yo ka jing kemen bad ka jing sngoba. Bad bun ba kin shat kemen ha ka jing ka ya u. Neba un sa lang uba karaw hakamato try. Bad unam di ya ka wine ne ka jing di ka bakor. Bad en sa pendap ya u da umensi ang Bakhuid. Wat na do kakpo kakamejangu. Te un sa penbay biyang ia born ki kon Israel siya utray u Palei jangki. Badu niyad hasuwa jangu ha kamensiyam bat kabor u Elijah. Ban penpay ia ki donu jangki pa siya ki kon. Bat ia ki riu tamsneng siya ka jing start jangki bahog. Ban pen kre nagabenda utray ya upait ba u babit dor. U Sakaria ulakili ya u angel, kumno ngantip ya kane, nga ngalak temen, bat katanga jangaro kala iyaw karita. U angel ula jebab ya u, ngalong u Gabriel, u bayang hakamato bele, bat lapa ya nga ban keren hapi, bat ban wanra hapi, ya kane kakubor babha. Ti hakami, pen sate utilij, but pinom light kerensyo hadu kata kasni bakine kiye kenjia nemarba pim shim langet ye kiktien jonga ya ke baen sa pinurlong habala biang kapor kaya ki paid ba kila ya ap ya u Sakaria but kidas ngolingo bale ba uslem kata hapo temple yanda ulami la shuban karen haki kum ta kilas ngauto ba ulayo pau hapo ke temple te ula shu ai dak haki but shim light shu ban kren badenda la dep ka po shakri jungu ula leit pai shalaying hadin ka tokat ne por ka tengah jungu ka Elizabeth kalapun kon but kam shim mina ying naga benda san banai ka ong utrayo lale nga dakumne hakit Sngi kiba ulakami nga banweng no ya ka jing new bain nga hapadeng kibriyo. Ka gospel John utray Tira ya meko Chris. Kohimen ko para bayit hautray Jesus Christ. Hake jimpule mendakas ni yosno shapangi jinka jang arungut ki rikarao haka Bible. Uwe u Samson but uwe u Yanis Baptist. But kaya kabangi yo yasirim hakini ki jinka bara ar. Bade lempa wangel utray baro arngot ki kemi kilayo pidiang ya ka bor ban kau kon. Baro arngot kilong balinki. Baro arngot kila angnot ben ya ukon. Baro try ula shimdi ya ka jingang nod jong baro arngot. Ban haba wangel ulai ka kubor ban pinyo ukon iyaki daka bor bamayan jangga baneng. Uble ula maham iyaki ruha kaju kapor baka kemi kadeban sumar bha nadu kapor baka pun kon bakam de ban di wine kam de ban bam
kano ka jimbam ka ba kor but kamde ban pintingit ya ka medjangka kamde ban pintingit ya ka plakon jangka naka ban kta ya ka jingim jangi kulong kane kalonga jingi kai jangka beneng kamde ka jingi kai jangi briu ka beneng ka angdod na malla ki longkomi bakin sumarba ya ki kulong hapo po jangki namar ki kulong baro ki de ki jingai jango Palei ngilong nong sumar jong ki kulong ka Elizabeth kalong nong sumar jango Yanis Baptist ka kalog jango Manoa ka kemi jango Samson makaro kalong nong sumar jango kulong jong Palei kabamor ngingim don ka hok hadu kata halor kikon laitno ban sumar katkum ka jingang nur jonga bane ngi ha ban shashkor ya Palei ngi don ka jingket kliru ban pinbiang ya kita ki kelong katkum ka jingkwa jonga bane kane kade ka kamaram jongki mi kipa ban pinbiang ya kelong kide ban sumar bat ki kai ya kelong nadu kakpo habaki stang ban im hakane ka dor kita ki kon balakha kelong ki ri karau ko Samson badu Yanis Baptist bun ki longi longsem kimba don kane ka jingso tu bun ki longupa bam don kane ka jingso tu bon ki longomiru bam don kane ka jingso tu namar kane ka daw ki kha bon ngot ki kulung dakaid nama nadu kakpo ki pinhe pensan ya kita ki kulung da ki jimpin tingit baro ki pintolot ya ki kulung nadu kakpo ka kami haba namar ba kim yaid katkum ka saindur jangka beneng ka saindur jangka beneng ngimde ban hikaya ki kulung ban diwain ngimde ban hikaya ki kulung ban bam kano ka jimbam bakor henre ngipat ngi hikai mat kompong ya ki kulung nadu po ban diwain ban bam ya ki jimbam bakor bandi sigaret bandi beri ban bam kwai nadong shadong namar kat kaba ka kemi kale kat kaba upaule ka kataru yau kelong hapo kakpo nagataga daw ngipin mi shipin mi bun gi nong di drak bun gi nong di buai tanglang bun ki banong ki bakelim ter haki inga semchongi namar ngi train yaki nadu kappo ka kemi banle ki kam suniyu bad kaktino ble ka hikayangi kane kamde ka rukam bangide ban ri sumar yaki kullo kane ke jingjia baro ar ha ka Bible mindakasngi ka kot ka ver yaman la paiwai ban sumar bha yaki kullong bon apdeng jongi ngistang ban sumar yaki kullong yanda lakha henre ka Bible ka ong piha ban sumar nadu kakpo ngi haban pinrible yaki kullong jongi nadu po ngide ban hikaya yaki kon jongi shapanga jingi do ble nadu po ladang ile komne ngin sapin mi bun gi ri krau haki inga sem jongi ngin sapin mi bun gi Yanis Baptist non pin Baptist haki inga sem jongi ngin sapin mi bun gi Samson haki inga sem jongi minda ladang ap ngi peit haki inga sem jongi ngim don Samson shu ngim don Yanis Baptist shu ngim ju don ga jimmelin ban hikaya ki kon kaktinu Palei ngimju hikaya ki kon karukam im kristan
ngi hikaya ki kon kerukam impertementa ngi hikaya ki kon ban kumno bakila balong ki balain kumno kila balong ki kon badakain kumno kilaban bud tinneng iya ka jinglong basnio jongupa kumno kilaban bud tinneng iya ka jinglong basnio jonga kemi bat ter kumta ter ngihikai minta larangi peit manla ki kulung endalaka kilong baluloi bashida min siem henre enda kila hepat kilong mar kompong kibatam sneng ya ki kimi kipa kibale ki kam auria kibale ya ki kam lai pojai baro kini ki jingsniu kabit nang no kabit nala ka rumpe ying tinaga taga daw ko himen ko para habangi puson kanege jingjia ha ki gospel shapangu sakaria nalor ka saindur ka jango bale halor kane ki ingasem ngidon kamban pusor kumno ngi pinvandur ya ka saindur ruble ha ka jingim don bon ki jingjia ka bangila ban batai henrengala shim kane kamat namar bale bun ki longing longsem kidwai ki imriu bale henre rengkat bat ka jingim bariu bale ki konguru ki kam auria hakaju kapor ki le ya ki kam basniu ki melin ya ki jimmelin basniu ki hikairu ki kun ki ni ki jimmelin basniu bun ki inka sem jangi ki dap da ki jingtingit suda Nuna baki ingasem badap daka jinglong oble. Ki kam ki bangile, ki kren ki kana jongi, ki rukam bangi yait ni yang. Ya ka rukam bangi le bon ki kam haki ingasem. Ki long ki baki kai basinio ya ki kon ki ti jongi. Ngimju don ki jinglong baba haki ingasem. Ngimju don ka akor baba ki ingasem bat namar kane ka daw buon ki ingasem ki im ha ka jing huri hura buon ki ingasem ki im ha ka jing kinrum kinram bat ka jing ya pait ka jim buai tanglang bat ka jing auria suda ki ingasem jong ki kristan ki de balong ki ingasem ke badap daka jingibi jongu Chris. U Sakaria ula leitrung hapo ke temple ban le ibi ban burom ya uble. Haba ka temple utrai haba ka jaka kentang tam badap daka jingibi jongu uble hangda uble ulawan pau. Uble ula pau ya u angel. Bale uble ula jid ka jaka kentang tam ban pen pau hau Sakaria. Namar uble u im haka jaka kentang tam. Ladang ni pelong ke yingka sem jongi ke jaka kentang tam hangta uble unsawan pau hangi. Lada ka donur jongi kalong ka jaka ka Bakhuid tam hangta ujisu un pau wan pau hangi un ujisu un wan ban peni ya ka burom jong lada ka jimur jongi kalong ka Bakhuid ha ka jimur jongi uble un sawan keren habangi perkat nginyo ya ka jing start ka jong uble kane kalong ka jimmentoi ban pen kre ya ka jingim jongi ha ka jinglong Bakhuid kalong ka jimentoi namar uble un sa pen pau ya ka jingid ya ka burom jongu haba ngi treshitam ngi siu da ka dor ban im naga benda ka jing Bakhuid haba Sakaria ula jid ban im ha ka jingim ka Bakhuid haba ka Elizabeth kala jid ban im ya ka jingim ka Bakhuid wat lada ki long ke batemen uble ula wan ban pen pau ya ka burom jongu
Habam manowa bat kalogo jungu kila jit ban im ya ka jingim ka Bakhuid. Uble ula pini ka bor jungu hakama jungi haka jingim jungi. Ko himmen ko para ngide ballong ki baslor hakamat kino ki jinge ban siu da ka dor ban im ka jingim ka Bakhuid. Kangda uble unsa ki kai yangi bun kie bamayan bar ka jing la rain jangi kan kala sha ka jing kemen pinban uble udon ka bor ban vingno ya ka jing la rain jangi uble udon ka bor ban pindon kam ya ka jing tholot jangi naga pinda ka burom jangu tongin long ke baya trailang bado bale man ka kelip mat knamba ka burom jangu bale kan stang ban pau haka jingim jangi haka inga sem jangi kamta me haka ne ka por kabangi pin kre nega benda ka Christmas jisu be id karku kardo yangi pen slay yangi pen kantang yangi bangin dupla ban kin koridor ya ka jingim ka Bakhuid haka jingim jangi man ka kelipmat haka bam ka di jangi haka kren ka kana jangi haka yait ki yang jangi kenamba mendup lap yangi ki kun ki bakongo ba men pen pau ya ka burom lempa jangi haki inga sem jangi haki kun ki ti jangi enyaro ya utrai Jesus Christ Tongin yang, tongin plai ke cingait ke jung. Ngange, hau play pa badan board baro. Wenong tau ke bening bad ke kendo. Bad hau Jesus Christ ukun ba marwe jungu. Utrai jungi. Yau bela pun na mensiem Bakhuid. Yau bela kana ka Maria te isoti. Bela shale bein hapo pondios Pilatus. La sanar panayahu, la yap la tep yahu. Ulakia shakibaya. Hagas Sngi ka Palei la mi pat ne kibaya ulaki usha bening ushang shakamonu Palei upa badon por baro nang da unwan pat ban bishari kibayim bat kibaya ngangit hau mensiem Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingya sila kirikoid haka jing map ikipop haka jing mi pat kedo haka jingim bam jekut amen Laispa Prapuwe. Laispa Prapuwe. To ya duai ko himmen ko para baga jinkria jonga ba jompi. Kalong ka ba priang hun hau blay upa ba don bor ba ro. To try priang ka jinknya da ti jompi na ko ta ka jingaro ba kuram ka kerteng ka jongu ka jingun to yangi ba ka balang ba ko jongu ba ro ka wai. To pediang ngi karpat ko trai ya ki jingai snga ya ki bangila lumlang na ka jingais bun jame bar to ai ba kata ka bangi terwa hangne hasla perte kan kalalong yangi ka bainong janga jing sius pa junom jame da ukris utrai jangim Amen.
utrai undon rengkad bat pim Ringkat bat hiru. to kentiu yala ki donut Ni kecil kisah utrai. tongin aingu ya utrai ublay jangim Kasum hok bat kadai. dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat kajim penim yangi hamal la kapor bat kajaka banaingu yame ko kinrad ko pa bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ ya uba ki jingkran baro jangi nangya tulupa kila ya tulupa syapang jangu ya uba ka kemi basoti kala ap kemi lindi da ka jingit ba omla syempang uba ya ka jingwan jangu ya anis baptis ula ruai badula kedau haba uwan ubala ai lupa hangi ban kemen haga jingmaya janga jingka ya u kanamba unshem yangi kibasharai haga jingduai bat kiba kemen haga jingero ya bu bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkengel ki kes em bat ki hima bat baro ki pait berlin bat ki bo janga beneng ngirwai ya ka jingruai ya ro ya me bat ngi pen bana klem sangem Trang eu men siam Bakhuid. Id eu men siam Bakhuid. Aiti hau men siam Bakhuid. Ka jingim jungi barok away. Shisino shimti ya ka jingim jungi. Ngin kalalong ki kun ki batimai. Pat ngin kongu ya ka sur janga bane. Aiti ya ki bapang ki bashitam. Aiti ya ki jingang nud babun jungi. Kenapa utrai unle ke kamperla halo jangi rengkat baduni upu bat kawain lemba umen siam Bakhuid. Dashisha melongo Bakhuid kotrai kateme jang ka jingkuid barro namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jungi da ka bapa ya umen siem jame kum ka jer halo junki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jango trai jungi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngoba ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya upu Bada kabaingu yame, ula kedia yawu, badula ai halage senran uong. Toshim batu bam na kane pi barro, na mar kane kalong ka medjanga, ya ka bainaiti, na ka benda jumpi. Haka ju karukam enda lalaya bam, ula shim yaka kuri, bada kabaingu biang yame, ula ayaka halage senran uong. To shim batu di na kane pi barro, namar kane kalong ka kuri jangas nam janga, jang ka jutam batimai bad bam chikut, yaka bayan pen mi naga benda jumpi, bad naga benda ki babun, naga benda ka jimmap yaki pop, to leya kane, ban kan mau ia ngam.
ko snam ba kardor jango Chris te pen koid yangi pen koid yaki mensiam hadim pen koid pen kia yaki bapang gi bashitam yada yangi nau bamen naki kalam Kajimaya jongka jinget Katasin bagi bamyune bagi tinagane kakuri Giben menaga jingyap jong meputra Tathadu namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki ba bit ben yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpad yame bangi ki ba yo binda hakamet ba ka snam ukris ngin long ki bala penyateli kawai da umensi yam Bakhuid Takan mau kotrai ya kabalang jamme kabala priang hasatala kaperte bad to penjana ya ka haka jingi renkat badu Francis upapa kui jangi Wilbert Marvenu Bishop jangi bad baro kilindo bad kirinium Takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinte kibala yotia da kaba kermen ya ke jimmi pat bad ya baro kibala kalat no haka jingi sne jamme Top diang yaki shaga jing shai ka kamaja me. To isne yangi barangi karpadia me. Bareng khat bat ka maria te soti Bakhuid ka kami jango blai. Ujas Bakhuido kurim janga ki apostol Bakhuid. U Francis de says Bakhuid bat baru ki rikoid ki bela pensgaba yame pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin talem haga jingim bam jikut. Bat bangin ro bat pindon buram yame da ukun jamme o Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kallang hameyu blayu pa badan bor haka jingelang kawai jungamen siem Bakhuid barro kaburam bat ka jingero junam la junam Amen Kohimmen kopara tongin duwai nagabinda ki jing dumo shimet duwai nagabinda baro ki program kabangi pelong kamdame ya keniga Bible Convention online ka jing kemen bakrau Bible Convention ban pankre ki pait ba baro nagabinda ka Christmas ni duwai ru nagabinda baro ki bapangi bashitam duwai nagabinda ki kam baro ki badangsa kamdame ya kini ki jing tre jangka retreat center pakandup dep kaloi duairu nagabinda ka jing tumu benchna ya ka divine mercy chapel baro ke bay raps bun men siem nginang duai banginang ya bun gi nong lebha nagabinda ka center pakilong ki bakaloi ben ya raps bun men siem ka center krampa ngindup la ben pinbait na dong shadong kat kum ka jington kam jungi pait kristan ki bawan shiminda ha ki retreat ba per pakindup yo jakaban duai pakindup yo jakaban sa pangindup yo ban pelai luit lai ban pinlong ya ki program ba per kalam kano ka jingtut ba ka bor jisu nam pau hangne ba ka kamperla jungo trai kan jia duai ru nagabinda ka jingroi jongi number jongi coworker ki nongruai don bun ki kon samla saudang jongi ki baton ka sap ka pong ban ruai bakil long ki bakloi ban IT ki sap jongi nagabinda ka center ni duai nagabinda ki jing roi ki number jongi nongia side bun ki brio bakloi ban pelut ya ka por ban shang ya side nagabinda ka prate baro kawai ni duai nagabinda bun ki ni ki jing tumu baka borji sunam pau hangi Pat ka jim persado mensiam Bakhuid kan treikam haka donu jong bungot.
Kopa jungim Baha bening kalong ka bakhuid ka teng jome Kanwan ka hima jome kalong ka mon jome Ha kindo kumbaha bening Tua yang minta ka jimpam jungi ka bahala kasni Pada map ini ringkang jungi Kumbangi rungi map ka beles niu yangi Pada watelam yangi sya ka jimpen shoy Henry tapalait yangi na ka basiniu Topalait yangi ngi karpat kotrai na ka jing siniu barho Ha ka jing spoon jame Tai jing suk jing sign ha ka sngi jungi Kenam bada ka jing arab ka jing isne jame Ngi light barabona ka pop But ngi niyo jing yadan na ka jing jin jar barho Kadbangi dang ap keme linti ya ka jing karmen bakhuid But ka jing wan pa jung nom penim jungi U Jesu Christ Amar ka jome ka lam ka hima ka jome ka bor ka kuram junam la junam Kotrai Jesu Christ Meu bala ong haki apostol jame Ka jing suk ngai happy Ka jing suk junga nga ai happy Wat pe tiki pop jungi Henry ya ka jinge junga balang jame Bad ha ka jing spoon jame Tai haka ya ka jing suk Bad ka jinget li kawai kat kum ka mon jame Mame uba im Bad uba sensha junam la junam Amen Ka jing suk utrai kandon Barabor rengkat bat pim Ringka bat piu Dap daga jingi du Christ Tangi niai ngu markelia Kukun lang Hakumi kun lambron janga ble Hakumi bakit na ka pop janga parte Sukito ki bala kot shaka jinka wai janga kun lambrot Kukadra kamong masyagwa Manadrong ko kayeng junga Kaya syangka ki Yusin junga Sansiyahi
uba ban shakriya me melongo play uba shamsa hapo jangi melawan hapo jangi na magani ka communion Bakhuid ba communion men siam melongo play uba le ka kapala melongo play uba yai pen kuid yangi melongo play uba yai pen kalai ni yangi ko jisu be beng lut na po jangi ki daw jangi jing tingit baro ki pop baro bamenang be krat yo bamen yo sudu kray baro ka jing ting ki jing play ba senior na ka jing im jangi bangin dep lang ban pen kalai ni ka jing im jangi lemba ka bor jamme baki gasem jangi baka dono jangi baro kan dap da ka jing bi jaga jing jamme ka bor jamme ko jisu be kner lagati jamme halor ki bapangi bashitam halor ki bayi batoy jangi ki batiapan ki bashimanda hagane ka mas Bakhuid na jingai ko jisu kaya bar gini ki kon ki baduai rekat patni online ai ba ka jingdu bo jangi baro kalang ka basiso melatit yaki me yo I yaki me don jingi yaki ai bor ki menda ben slay yaki menda hallelujah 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 to nginia Dubai to aingi karpat ko trai baki chimaya ki bangila pin minda kin mintoy yangi namar wat mindahi kat bangi dang iait hapadeng kie ki baduno mehikai yangi ban id ya kie ki bakinja bane but ban baskem ya kita ki banne da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim blay badon bor baron karkoyapi uppa barukon baru men sim Bakhuid amen ya lesuk pan bana ka kubar babha jong utrai da ka jingim ga jompim Yesu ya Palei. Number R. Sim Bakhuid, Long Bamanikov, Jumta Barabot, Amen. And you're all you try Jesus Christ. Amen.